Akashwani Shillong ka khubor ban puli do Elma Arwar kimat ba kongsan jong ka khubor mata ka step ka apo atre unai lar kilong pengklan ka Boston Char District jong ka East Khasi Hills ya ki bor pahara banwara biang ya ka jing song suk song sain ha ka nongba penkut buram ka sarkar ya u driver ban konduktor jong ka bos jongi ki balayada ki pajba na ka jingma ha ka por ba ki sha thombor le ya kendu ulam phang ka yeng dor ba thawan ka jela u Thomas A sangma ya u menteri ka sarkar pedeng ujual aram ban IT ya ke TPR na ka benta ka phase 2 jong ka yeng dorba thawan ka jela bat pelong jingalang umenti ka koi ka khia ka jela u ba wailat miki shela bat ki nok bor pinya ka negrims ban ya kren ya ki jing e ki ba ki pat ba ka jela ke kendu hawali wat jing sumar na ka te ka hospital ka khubor ka babnya la sekhi ya ki jing pengbun ki pulit pahara khandai lat bat ki jaka ba marjan hen ke sngi hadin ba ki bos nshar ki lapin sange ano ya ka jing thumu jong ka kesu ban long ya ka sit in demonstration ha padeng ke jing smokia halor ke jing kulmar hadin ke jing mi ke jing ya kenal ha ka singi balang jong ke tayo ke Boston Char District ke labu ru ya ki pulit ha ki jaka bokong san ban bot din ya ke jing jingwan bat ban khanglat ya ki jing lang krem jing be bat ban penne ya ka shong suk shong san la penjur ru ya ke jing pahara ha bro ko we ke nong ba shilong ha ka ba ki pulit ke la penlong ru ya ki jing khandra ya ki kali ashaka bat ki we ki kali hadin balayo khubor baladon ke jing kawang petrol bom hakikat tu kat ni kijaka nakalian ki ofsal ki la jurip ya kijaka bo mar ki trong bat ki wei ki jaka na ka benta ki tiar ki basuba ki ya sarkar ki la pentip lu bakini ki jing khnra bat jing pahara ki long banyara bat ki thmu banyara na ki lu ki jing ja bas ngausi bat na ka jing penthut bat bantik na ya ka jing shingan jong ki pat ba hakaleng ki jaka jong kanong ba ya kinong yalam ka Khasi Students Union KSU ki belasya kem halor ke jing ya kenat hakapor pakate ka seng kalap pelong ya ke jing ya rally lapin kan ria no na Shillong District Jail syaki potok bakar pang hagari hills haka step jong ka singit hoding lapin kan ria ya presiden ka KSU uba Raymond Karjana sya potok William Nagar kat bayu vice president uba pin kemenlang sanmiet bat general secretary uba Ruben Najiar lapin kan ria no sya potok Tura District ong ka khubor na ki bos sarkar kani ka jing pin ria ya ki kalong hapeleng ka jingjor jong ka jingja ka balaja hakalang ka Khasi ba General Hills nakaliang ka director general of Polis kakong Aida Shisha nong rang galapin tikna bagi te ki langut kinong yalam ka kisu kila sapin kariya no siya ki patok ki badan ha Garo Hills laban ko daw baya ki te ki langut lawala Ahmad ka district ba session court ha Shillong ha kasngi palay jong tayo hadin balakem yaki ha kamit jong kasngi balang kakashari kalapin ngat yaki ha ka judicial custody ka wakat sausngi ha ka bayadey baka jing siya tombor ha ka porpapelong ya ka rally jong ka kisu kasarkar jela hini kesngi kelapan kut buram ya unongnya bos elektrik baru konduktor na ka benta banyada ya kinong net nongwan ha ka jingja ko mau ha khat khandai terik mentau benai bat kala aru ya khusna mas po ha tingka marwai halor ka jing slor ba ka jing don jimut jongki u driver u batip ka teng ko uba full moon welding do bat u konduktor uba ban man baha marwen jong ka bos elektrik ka bos jongi kilapet ngor ya ka jing singan jong kinong let nongwan ha ka por ba ka kali jongki kalangat ha ka jing sha thombo hawak kalaj hanong mensong ong ka kerwo na ki bos sarkar ha kani ka jingja ki riushum kabu kila kawang mau ya ka bos bat tempat ya ka yet jong ka bos ka balabu ya ki nonglet nongwan ha ka jingma la bang kudo ba ukon doktor ula batha madol ya kinong let nongwan bandam syapo kat bau nongnya ka bos pat ulate lakam ya ka jingpinya ya ka kali bat ka basumal bha bat ula pun kerja ya ka na ka jaka badan jingma ha ka te ka jingja shim dan weiru unong let nongwan uba mensau na kalian ka secretary ka tanat sol ka kong 1 million am but kalau ong bakani ka jing pun kup burom ka long ban ithu ya ka jinglong baslur bat bakan longru ka nuksa jong ki arngot kinong tre ba Ahmad e ka kong 1 ri kalau ong ru ba kinong tre jong ki kalipat ba kidon ka jingkit kli om tang pinya ya ka bos henry na ka benta ka jing singan ba jing ba jing miap jong ki nong song snong ki balasanya ha ka jing sumar ki jong ki na kalian secretary ka Meghalaya Urban Development Authority uba san pinyar SM li ulong bakalai ban pendunga ya ki bos ki bayat ha ka te ka lenti ha ka te ka jing ya rally ka de bakila shim kum kila jing ya dam ula ajing mutru ba de ban ajing hikai ya ki nong nya akali bat ki konduktor ban yarap kirki ha ka jing trailang bat ka bor pinya jong ka jelam ka deputy secretary ka Solini Varma bat director katnal urban affairs upi buru kilayono u yakini ki argut kinong trei bakilong bakila bante lakam bat ki la ru ban pinya ya ka jinglong jiman klem da wan ra ya ka jing tieng ya ki nong leit nong wan kani ka Akashwani Shillong ko alam yuki ya khubor
Office jong Deputy Commissioner Riboy Desik lapmi ya kecing pemelapat ba hadin kecing khamya kasurok bernihat jorobat habaro arliang labatha ya kinong let nong wan khamtam kitu gibalet nagbenta kijinget kibadon kam kibede bakokot kakhya kakat lingsun kalintiral bat kiwi kijing tumu gibakongsan bakil kiar na katega lenti bat hado ban na penmana kemoipan ka kinong let nong wan na silong nong po bat bernihat kibalet sakat lingsun gati lani station rel kila ban penukam ya kalenti bernihat piling kata kiling lani kalenti nong po patar khamar hani nakabanda kinong let nong wan kibawalan sa silong nagauti kila bansim da kalenti basista piling kata kiling lani lemba kalenti karani patar khama bat mairang susu kibor pinya desik jong kariboy desik kila kentu ya kinong let nong wan pan pelan baha ya kijinget jingwan jong ki katkum kani bat ban pen ya trailang ban pen tikna ya kijinget jingwan kabasuk jong ki kali kibadon kam Ulampang gayeng dorbat tawan kejala Thomas A. Sangmah nin kesngi ulaya kendu ya menteri ke Sorkar Pedang ujual orang ban IT ya ke detail project report ni ke DPR na kebenta ke baa jong gayeng dorbat tawan kejala hakani ke jinge kendu Thomas Sangmah ulara ru ya kemat ke Pedang sateng jong ke baha jong ke Sorkar Pedang ya ki scholarship na kebenta ki samla puli reulum kejala uni ulampang gayeng dorbat tawan ula kerpat ban pelak kloy ya pisah ban kanong ru tang season kerang belat na kejingbom tikna hapring kesamla puli ki baab yakum kini ki jajing yaram uni ulampang ula banjur ba kejing ai pisah ha kapor ke babiang kanyarap ya kesamla puli reulu men beteng ya kejing puli ki jongki klem kejing ha kini kejing yalang la ya kren ru ya kimat ki bede ba kejing penroi ya ka assembly bat ka bah kamiat jong kesamla puli reulum Menteri kata kokoi kakhya jong kejala uba wailat miki sela ula penlong ya kejing yalang bat ki bor pinya jong ke negrims banyak ren ya kejing ha ka baya dei bat kejing atatim jong ki katu kat ni kinong song song kejala megnya bani wa jing sumar na kate kejaka sumar bahmat na kaliang uba wailat ula penpau ya kejing don kam ban pen scam ya kejing syanya jong ki pat ba ha kejing sakri bakerpang kebadon ha kate kejaka uni menteri kot kakhya kejala ulaya thu balapan pau ya kejing songkhya da kinong pang bat kinong simbenta khamtam khabayde ba kejing khanglat ha kakhtin ba kejing akran berkumjuru kejing songthu syafang ki doktor ba kinas ki ba khambun ki dei ki samla puli nakalian ki bor pinya jong kan negrims ki lapan sya ya kejing bat ki lapan tikna ya menteri ba kam simna don setia kanu kejing pinya bakla ka bakum katam hadian kata uba wailat ula kerpa ki brio ban penokam da kejing songskhem ya kejing syakri ba pang jong katang kakot kya belaterwa da kate kejaka sumar udesik magistrate jong ke West Chantia Hills ula khang madol ya kejing di bat sam ya kum penyang pitral bat disel ha kejing priang ki bomdei katkum ko hukum bala pemi katkum ka kendon aspa apulai jong ke baratia naya sanhita katmu banyada ya kejing singan bat ki mar ki mata jong ki pat ba bat banyada ya ki na kinu kejing jaba songsi lakhang pasyaru bandi haki jerikan ki bilor ba kiwi ki jingbu jing set ki bomdon jing bel kinu ki ba pen khen ya kini kindon kingat ha ka jing sha pen chitom kat kum kaan henrai ka jing penyang diesel na ka benta ki mobile tower bat ki company na surak kandang beten kat kum ki hukum baladan lupa kat kum ka jingbu renti ya ka petroleum act bat ki kindon kani ka jing khang kandang trekam pura hadu banda peni ki hukum na ki bos syar Hening kesni na penlong ya ka workshop halor ki an banyada ya ka surok ha megla high court ha ba ka phang pedeng jong ka long to hikai ya ki kendon bat burom ya ka surok kinong isim benda ki lekren halor ki jing pen khen an ya kali ki jing sha pen stom ha ki an ki helmet ki seat belt bat ki chalan na kaliang additional SP jong ka tna kali ulovish gal ula banjur ya ka jing kam surok ka badon ya ka jing clear kani ka jing yalang ka lekren ru syapang ka jing na jingja accident ke jing pinyai kali ke basingan bat ke teknologi kentup ya ke CCTV ke ANPR ke jing pet binya ya ke AI bat kilat jing yarap kirki na kaliang additional SP traffic uba o isak masar bat UDIG ke BSF jong ke Shillong sector UVS rathur ulalong na pedeng kinong kren katu ke khubor ke lakot ke bawan cepi na ke studio jong ke Akashwani Shillong bat sakandiat pon ngin saya so bat ke Akashwani Delhi na ke benda ke khubor khtin Hindi bat buat khubor ha kaktin pareng kani gadai ke Akashwani Shillong